Ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ. Ngios ngo na baro artilige jimpule mintakas ngi. Baki buryu kitengan. Na marba kila late ward yautrai ne kila kongu yautrai. Haka jutang barim na ka kitab Exodus ngios ngo. Habaki paid ba kila kongu yaka jinkot jongo Blei kila ino yaka Egypt bad kila leisha ka rikinja haka bastang kila kongu yautrai henre habaki stang ban tengan kila stang ban khñium badu Blei ulapin biang yaki dau manna nabaning ulapin hap man kasngi yau manna bad kila kar bad kila shed bad kila kadang. Henry enda kila kadang kim sngong satya yau mana. Kumbalong mangi kila stamban sngongia kaju shi kaju. Bad kila wad yaga jimbam kaba kishait mlin nadu kapor kila don ha Egypt. Kajing duwairu kalaban kerlalong kapor bangis sngongia. Kaju shi kaju ki jing duwai. Kaju shi kaju ki jing bane. Bad ngistang banong kaba bangin le bad kumbang le menchua. Kaba bangin im kumbang ngi im menchua. Namar habang ila im menchua. Ngila don buon gilat kilindi ben pensngabha yalade. Henry nadu ke por ngila stang ben bud yautrai ngi haben ino buon kie ke baro. Balengi don kamban ino ya kita bat kistang ban khñium kumbale mangiru hakajing immensia habang yo madu jisu ngidang kwa ban imba henre suki pasuki ngistam ban sngongyab yang ngin peit biang ya kabangela ino lese ngin peit shaki sokia rasun piat bat kiddo bat ke baro kabapen snobha yangi bat ngim sngohun satya umana. Kipait Israel kim shim las ngokhun hadu kata manna. Tekilas tamban khñium. Manna bawanna ublei. Bad manna ulong ujimbam balai kerpang da ublei. Ladangim shem jingtengen hau manna tengin wa leit paino shakie kie baro ki sabasaudong jongi. Kalaban long rasun pat ki sokia ki piat ki do kumda ter kane kalonga jingale jogi briyu bad ka parte ki briyu ki yale hakane ka parte ki yale hakane ka parte ban job yaka henre bunsin ki ngat pin ban haka jing sniu te hangne ki paid Israel kila khñium persha ya Moses bale pi ban yalam yangi shakane ka rikenja tang ban syak tengan hang ni. But news ngo haka gospel. Kibriyu kila late bood ya ujisu. Kila late ward ya ujisu shari kenja. Ki paid Israel kila bood ya Moses shari kenja. Bad kila tengan bad utrai wila penpiang. Ki pai ya kibriyu kila late ward ya ujisu hari kenja hadin ka jingyap jongu ya Anis Baptist. Bad kila tengan Ujisu lapin kadang yaki dakak tin utrai. Ulaki kai yaki. Ulapin koi dia ki bapang ki bashitam na padang jangki. Bad kilas ngau im. Enre ujisu hi ulayo yi. Kine kilas tang bantengan. Kidon kam bam. Kidon kam jimbam. Mano bapin biang yaka jimbam jangi badai utrai. Ngi don kam ban le yaka mon utrai. Ngi haban pen biang yaka ba utrai nangi. Habang istang ban le ya ka mon utrai habang istang ban penbiang ya ka ba utrai ukmilen dinangi utrai utip kaya ka bang don kam utrai utip kam ba ya ka jing don kam jong ka med jongi ban yangi ki briu utrai utip kaya ka bang don kam ha ka jing em jongi utrai utip kumno ude ban penbiang ya ka jing don kam jongi kumbang yusngo na ka gospel men da kasni haba ula yoi ya ki paid ba badula yo I ba kidang tengan bad kidon ha ka jaka kenja badu kaktinu Blei ka ong ulas ngausene yaki
utrai u Blei u Jisu u long u badon jingisne halo jongi badu koloi ben pendap yagi haba u dap daga jingisne utip kaya kaba mangi ive pa ive ngidon kam haka jingim jongi haki inga sem jongi haka pule ka putti jongi haki kami kam sem jongi utrai utip ngi haban long kiba wad yawu ngi haban long kiba kongu yawu ngimde ben sakut haka sokia bat kirasun henre ngide ben pen kanjang yangi shaka jinglong jongo mana ngide ben pen kanjang yaka jingim jongi shaka dor jonga mana ngide ben nang ban kain kordor yawu mana ba pen khap da utrai man kasni bad uni umanna nagabenda jongi ulong kayu kirish bakuit habangi kain kordor hadu kata ya kayu kirish bakuit haga jingim jongi utrai un sanang pen biang shushu un sanang pinbun shushu un sanang yalam yangi shaka jing pahu pahai kumbang yusno hadin bakila bamlut ulala ban lumlang shak kadar shang ya up kayu kirish bakuit kalong ka jingkot yangi vai pa ivai shaka jing pahu pahai jonga jingurku jing pahu pahai jonga jinga haki inga sem chongi haka jingim shimet chongi kane kadeka jinglong jongo balai ladangi shanya tilan yawu Khlem khñium Khlem artatin Khlem ting unang ban penbiang yagi ka jinget ka perlong yangi ban shanya tilan yawu ka jinget ka perlong yangi ban imrengkat badutrai barabor namar ukam tip ya ka jington kam chongi banya mangi ngitip ukam tip yangi ukam tip kaya ka bangidon kam tongin kongo yawu badun sa penbiang kane kalongka kubor ka ba Jisu ai hangi lemba kane ka gospel ladangi late wad yawu unum ino yangi marwai ladangi late wad yawu sharikenja unsa sarengkat badni badun sa penbiang yangi bad unsa perlong yangi kiba bakrau kiba dap daga bor daga jingai chung tongin duai nega pinda kanega jingai bangin long kiba wad ya utrai bangin long kiba kongo ya utrai bangin nom khñium persha ya kano ka jing tunju jonganega jingim Jisu bai id karko kardo yangi penslay yangi daga jingai jame bangin wad Khlem sange yame haga jingim jongi ba mendup pen kadang yangi daga jingai daga jingurku daga jingkoi enya ro ya utrai Jisu Christ Junam lai junam amen